Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka New Trap Integrated Territorial Organization mentasni kala Jurip Yahweh ka checkpoint jong ka Jhadc Hills Autonomous District Council kebelatip kum ka non-tribal checkpoint ban Talasi ki kot kisla ni ki trading license jong kali ki bawan ban penhap mar she Jhadc Hills ni ki ban kit mar na Jhadc Hills bat let penhap she ki pat ki jela katkum ki kendon belabu daga Jhadc Taxation Department kelakdo be ki kali ki bashuya lingba ka Jhadc Hills ban let she ki pat ki jela kum Mizoram Silchar, Tripura, Manipur, Kimdon Kam ban pen iya ki trading license, Henry Hagajing Jurip ka seng na lab bagi shim na pang, yaki kali, bat na kaliang ka seng kala pa sang ya ikinong penya jong ka checkpoint, bat ong bade ban shim, tang iki bade ban shim. Matagasni naga liang ka seng, ki liolat ban lit Jurip ya kawe ka check gate jong ka Jhadc Hills Autonomous District Council, kabla tip kum ka non-tribal check gate kabanon hagas nong kriterci bypass juai but kani ka jing Jurip jong kaseng kalong halor ba hadin ba kaseng gala yo yagi dulir leng bagi lat wat jing tip RTI but lalap ba haka appointment letter kabala issue da ka office jong ka Jhadc Hills Autonomous District Council Taxation Department leng ba licensing officer ka kadausyai haka section ke bandriu jong kani ka terms and condition lani ka appointment ka ba ongkum ni commercial vehicle originating from other neighboring states and passing through the territory of the council via interstate national highway shall not be subject to checking and no trading license is required for such vehicles. Di hagajing Jurip jong kaseng mata kasing lalab ba kini kinong penyai jong kani ka check gate kila shushim lomsam kat kino kali ki bawan na Guwahati ban wan ki ban yai lengba ka Jhadc Hills ban Lecha Aizawl Tripura Agartala kilu kishu ko chim pisamai handai ka ain ka kadeu ka appointment ka kadeu ba ka bala issue de ka council ka kadeu shai ba yagi kali ki bawan na Guwahati na Assam ki ba shuyai lengba ka Jhadc Hills bat ki ban yai po Mizoram Assam Tripura Manipur kim bit banshim ya kenika ka tax handai nilap mata kasngi ba kini kinong penya juga ne gate ki kyushim ya baro ki kali ki ba wan na Guwahati Assam ki ba yaisha ki pat ki jela ti haka ba ka section ka ba khatsau jong kenika agreement ka ong kenika appointment ka ong ba that in the event of any violation of this condition or the agreement executed this appointment shall be liable for cancellation by a notice of 3 months. Kabumut ba lada lab ba kini kinong penyai jong kini check gate ki penken ya kini kendon balabo daga district council ka district council kan cancel ni kan pendok pendam no ini ka agreement ban kan sa ki ka council kan simti bat penyai hi dalade ya kini check gate ti kumbangi li lab banta ba kini kinong penyai jong kini ka check gate kila penken kini kendon balabo district council ban ngin liang kaseng ngin sa jing tho sa ga taxation department jong district council ban le ke badan kam ban lada don kam de ba hang kardep ningal yang seng ida waru ba la don kam la dan i ba kanika check gate kamon ra jimunto ya council ni kamon ra khajna kam pelak ban pendik khajna ya council ningal yang seng ni dawasis dan ba council kadai ban hang kardep no ya kum kaniki check gate ki ba penyai claim da board i kendon ki balabo daga council te nakal yang seng ni matakas yagi kali ki bomdai banshim ngal shu pha yaj be yaki klam da kim dan kam sium tagasni te ban hagajo ko por nang ni nadok matagasni ne lang sengla bo do jing maham kini nang penyai yang kana gate ba yagi kali ki badai banshim hoi ki dai banshim kat kum ki kendon bala agreement bala yate bad council handrai yagi kali ki bomdai banshim kim dai banshim setia bat ki ban ala de ki ban kin yaj free of course namar baka ka anya klam kedaw baki dai banshim yakni interstate handai ki dai banshim tang itu ki kali ki bawan na po jala Assam ki bon penhamar syapo jurisdiction jang Jhadc Hills Autonomous District Council ban yaki kali ki ba kidmar na Jhadc Hills buman let penhamar syaki wei pat ki jala